Ym pat ju jia kumne mynno mynno ruh ha ka Euro Cup. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. Ha ka jingïalehkai jong ka Euro Cup na ka Group E, kata ka Slovakia pyrshah ïa ka Romania bad ka Belgium pyrshah ïa ka Ukraine. Ha kane ka jingïalehkai baroh saw tylli ki tim ki la kut noh da ka jingïakhaid. Ha kaba ka Belgium pyrshah ïa ka Ukraine ki la kut noh da ka jingïakhaid, ym don ba lah ban pynkhih ïa ka jar. Katba ka Slovakia pyrshah ïa ka Romania pat ki la kut noh da ka jingïakhaid da mar la shi kol. Ïa ka kol na ka bynta ka Slovakia la ïoh ban thep lyngba u Duda ha ka minit kaba 24. Katba na ka bynta ka Romania pat la ïoh ban thep lyngba u Marin ha ka minit kaba 37, kaba wan lyngba ka penalty. Dei lyngba kane ka nam ïakhaid jong kine baroh saw tylli ki ri ha kane ka jingïalehkai, kaba la pynlong ïa kane ka Europe jong mynta u snem ba kan jia kumne. Ha kaba mynno mynno ruh ym pat ju jia kumne ha ka Euro Cup ha ki snem kiba la dep. Kumta dei ha une u snem 2024 kaba la jia kumne, ha kaba kawei na ki group jong kane ka Europe, kata ka Group E, ha kaba baroh saw tylli ki ri kiba don ha kane ka group ki la ïaryngkat da mar kajuh ka point na ki lai tylli ki jingïalehkai ki jong ki. Ha kaba baroh saw tylli ki ri kiba don ha kane ka group ki la ïoh khuri ka nam jop da mar shisien, ïakhaid shisien bad shah rem da mar shisien. Bad kumjuh ruh ki la ïoh khur da mar 4 point na ki lai tylli ki jingïalehkai ki jong ki ha kane ka group stage. Haba phai pat sha ka jingïoh jong ki ban thep kol bad ban shah thep ha kane ka group stage, ka long ha kaba ka Romania ka la ïoh ban thep haduh saw tylli ki kol bad ka shah thep pat haduh lai tylli. Ka Belgium pat ka la ïoh ban thep ar tylli ki kol bad ka shah thep da shi kol. Katba ka Slovakia pat ka la ïoh ban thep lai tylli ki kol bad ka shah thep ruh lai tylli ki kol. Bad ka Ukraine pat ka la ïoh ban thep ar tylli ki kol bad ka shah thep haduh saw tylli ki kol. Dei lyngba kane ka jingïoh jong ki ban thep kol bad kumjuh ruh ban shah thep, ka ban sara ïa ki ba kin ïoh rung sha ka round 16, bad kumjuh ruh ka ban sara ïa ki ba kin hap ban leit phai ïing noh. Ha kaba ka Romania bad ka Belgium ki la ïoh ban rung sha ka round 16 da ka goal difference, katba ka Slovakia pat ka hap ban ïaid da ka best third place ba kan ïoh rung sha ka round 16. Katba kaba sniewbok pat na kane ka group ka dei ka ri Ukraine, ha kaba ka hap ban leit phai ïing noh tang na ka group stage lyngba ka goal difference. Namar ka la shah thep haduh saw tylli ki kol ha kane ka group stage bad ka ïoh ban thep pat tang ar tylli ki kol. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.